Hani ka por nga kwa man pan pau ya ta ka jing sukhya ka man siam ka jing thang jong do not ba sai si sien pat ulo badum wan ban ka ka ri ka ba it ka jongi nga kren ni ka por om tang ku mo emali le kom dokhot ba pura jong ka jaj ban rio sakat nu nang hun ko mo jaj ban rio ban pe kai sakat nu nang nyu ta ki man siam ba lui ki ban du ai ban cha pathat ai kom ba la ja ha ka snong ngokro ha ka ba sanut ki man siam la cha pathat jubor ha kita ki police leno jong ka asam Hakaba kini ki mensiam kila doai ngasngo ba kini kem simlayap na marka crime kila yap kum ki state martyr bar ngasngo ban perken mau ba kani ga ja ba kayai jana mar ba ka Sorkar ka Tlot ka Sorkar kam don ka political will ka Sorkar kam don ka mon ka long irresponsible yala ki jong ki brio hakik thain Khappud naru ki por ki belek kani kam dei ka Jingjia ka bat tang kani ka sin lei lemba ki por ba si blek kani kam dei ka sin ka baning kong hakaba kani ki jing sha bathat jubor kala wanja haki mensim boloi loi jong ki prado ki prasnam ki jongi ngasuman pen ken mau bagas Sorkar kam dei ban pen khlani ki police hang ni po shlong ka di ban pha at least 80% 75% ya ki police shapo ki entire border khamtam ki disputed area but khamtam e ban pen khlain ki outpost khanang ban rai ka jing singan khanang ba kini ki counterpart Assam ki numnut ban le don bor ban pen ibor da ka ei pat ngin ya pen da ka ei pat ngin ya pli sakat no pat ngin haban ban up ya ki mensim ke belui ki ban do no long le no ei lei kini kim sem layap namar ka crime ban nga sngo ba ka jing wan yu kjat jong home minister baru chief minister kanong pat biang hak ba kila ai ya ka jing kular bakin ra yani ki issue bakin dawa ta investigation lembaga central agency bakin leit luban ujor syakata ka national human right commission kanong pat biang watang ka compensation kanong pat biang sakat nung nang ya pli bak ta ki mensim boloi tanaka dor jong ka saulak sanlak ka mensim ko dor nginum la ban tho nani ban pen kod dor bar kata ka pisa ka ba saulak sanlak ngasngo hani ka por baraga government of the day kalong serious namar kani ka haban accept ya ka own failure this all happening because in the absence of a strong and effective leadership the revolution is bound to fail and I also dare to ask the counterpart of Assam on the whose jurisdiction on the whose authorization that you dare to kill our innocent people belonging to our beloved communities. Therefore, you are supposed to take the sole responsible and answerable for this very incident. Ngakwa rupan penpau ni kapor. Ka jingle don bor jong ni ki pulit jong ka Assam kadi ka crime. Ka crime ka bala man ong ka manslaughter. Barkini dong kam man pen ha ba ka section IPC section 304. But dong kamru bau chief minister unum de unyang kongo hakaman suhon no pat yau chief minister jong ka jala Assam ban ong bala suspend lani na thung ta ka investigation ka inquiry na ka banta ni Jingjia kanong pat biang ka police Meghalaya kala file ka FIR dong kam ban pen I ka seriousness jong ka government of the day leading by the party NPP under the chief minister the Conrad Sangma uday ban pen I ka man siap jing slur badai ban dawa nak Sorkar badai ban IT yak tu ki pulit thrang snam ki pulit leno ki pulit ki baron banta ban penyap ki mensiam boloi bar wan ra eki saka yeng kashri hapo Meghalaya baka an kan le ka dongkam nak banta jongki ngasngo baka ni compensation kanong pat biang nginom suhon kong bajat ban rio ngadawa ni kapor na Sorkar baka de ban ai ya ka kam Sorkar lesi kala ban thung ya iway na pre ki khot jong kini ki sangut naman laki longyeng jong kini ki san longyeng ki wala ban do no laki jong ka mensiam ban thung no eki kum te ki forest guard bakin la banyada yalo jong pot usam yala ka jong ka hok namar ta daw ngayeng ban nga pen pau be sa sisian ani ka por but enough is not enough ngi dong kam baka Sorkar Meghalaya bala ka don siya ta ka seriousness kadeban penbana baka state broke away ka jalai broke away
bangi de bandon kata ka state morning kata ka jing penpau ya ta ka jing sosi namar kini ki sangut ki mensiam ki bala khlat no ngakwa ban penkut da ka bak penken mau baka Sorkar immediately kadi ban le la ka jong ka kamram ngasngo bakas Assam counterpart kabarang ya ikani ki jekra men penbe upu usam mereka penpau ya kejing bam kongu bar kejing bam burom ya ka Sorkar Meghalaya ngasngo bawat ya ke MOU ba de ban sign dokam ban scrap no ai bo pai ba urwan ra da ka government ka ba thamai ka ba khlan ka brong ka jingket khli ba ka brong ka jing i jangai na ka ban ta ban shakri ban pan scam ka hok nam ta ka lowi joki long dien bat ki pateng tangkat ni ngashim ni kabu ban ai khublai sasisian ban ai ka jing solem ya pi ki long yeng lo sem ki ba ban do no ya kita khot joki mensim baloi loi ngangit scam ba ka jing do no joki ni karam long lai nei ngin haban penki bat nginang hap ban pentikna mani collection ka bawan upai ba jong ka jaj ban riu udai ban sothu ban kendet ban riu no khnang mangin yo eta ka pro government people khnang ban wan sai sin ka jingkala hani ka ri par ka jaj ban riu jongi kholei sibon